megalayapost.news. Ban ai ke burum mi we no no ilamu balai ke chakri shibun hak imlang kasalang ban halor ki kam ki babaha ki baulale nam ta ka dong berkatain ka Maudem Academic School Organization hakasin ke bankong kelapelong da ka fas liar sirdar Maudem Marathon hakishno Maudem kum ka jing ai burum mi no rong ba latip pai ba kum uliar sirdar lawan man pli ke ni ka fas liar sirdar Maudem Marathon da presiden ka HNUF Northern Region ba Hastings Lendo ba lawan penhap perdapat da UMLA ke Cerang ba sesena harangkat ke jingdon lang Vice President ke HNUF Sengkimi ba namani kinong ilam shnong bat ki pai ba na shnong ka thai Maudem apa pelong ye kani ke jing emre marathon nalor ke jing ai borom ya ulir sardar kum unong ilam jong ke imlang kasalang bat unong ilam niam labu ru lor ka phang run for health run for victory ka belong ru ban ai jing kai pai ba baki kam mile kai sport ki dei bayarap ru ban ai ke jing ko jing khia bat ru ha ba shaj bakhlain inla ban job shibun ki kam kum ga thong jong ka jing embreo Hagan ke singila samru yakius nam shekinong job ba per nadu ki balahe karta ki bakhana tam badru ki samla kentei bat sentrang bala sam do MLA bat kite kinong ilam ka HNUF rengkat kinong ilam sinong ka te thain na sama nadu senlang kentei na hybrid ko sebentar nam tanjung niga simjam ko ta ke nya ka lo yandap lagi kemen ti kum kaseng new trap national youth front mo jong bunyi pak belong-belong ngadi presiden ni Vice President Yusdal Budi yang pan crowd di Asan Ketri jongka distrik nang tahu bat kumu presiden jongka ni kapter kema sakil bat baru kini gibidan ba don bersiar paling senior mus bingi mo ong na am tingi hidap lagi keben ngai ku beli kibok riwang ti baru akan ni kapor kenio ai gambar ka bukal bakya baru ki hab barit adu selangkan thai khamtam ya kini kinong hikai beik ya jongi ma pila sim ya kini senjam kumno benle ya kini ka program nguju ya kini si tingi so ban ai kibok riwang ni philang moro te ublein ko khu phi ba philang la isu banang penjai be ya ti hagisi ban ki nong yalam snong nang ta ki rangba ki samla ki longkme but kumju kerpang ipi ki participants ki kun samla ken thai bat shinrang but ki have giberit ki bawan man shimenta hakini ka first year Sardar Maudem Marathon 2025 katkum kathong run for health run for victory Sikendiat at kantin kumban pen kumban yatu ipi ki have giberit but ki kun samla ki banang don ye kathong na kamenta ba pinla ban kiu yelade ngaru ngade way na kiba jue don menta hakikam sports but ngajue lekai man kasngi dangayola banele kai ka badminton but kadau kalong ba nga ka kerta ngala khamhe but onda pila khamhe pila khamno kerta ka jingko jingkhia kan sakta bangi siyo ki bunjai ki jingpang ngai ki doktor ki nurse ki bedon hangne ka diabetes ka bakta bhayu breu thangarong ade we na ba ka sugar ka high ba banadu ba ngaju penlian banele kai na kata ka sugar ka ba labalong la pohdu sans patam menta ka poisa ka normal lingba ka jingele kai te don kam ka jingtresh dom kai ka bang kwa bandong ba ngasu kemen habang yasngo ba i babu ila announce ba kidon balai spa tam ki participants kene ka pani ba ki khun samla jong ka dong western ribhoi ki jungi ki khun samla ki have ki borit na kene ka dong ka than ki jungi ki sokmen habadon ki organizers ki nong penyai ki ba penlong ya kini ki program ki activities ki ba prepare lingba ki activities lani kita ki jinga shimenta ki jongpi kalaban long hakakam sports kalaban long haki music kalaban long haki dancing lekin no ki activities lingba ka jinga shimenta ki jongpi ki have ki borit ki khun samla haki activities ki prepare kan pen kiari pi ban pen laje pi na ka jing syariam haka jing sniu jong kane ke juk ka pamenta kapa baro ngimi syekmat kiseng bahalang kimi syekmat
nakaleng ka sokar kami syakmat ki kenhun ki baper ki mi syakmat ban keren ya ka jingma jong udrox hakane ka juk ka pemerintah te ko ki hep ki berit ki khun samla ki ba I jong kane ka dong ka thain ka jungi involved yelade haki activities ki babha simanta yelade lengba ka jing 3 minute ka jing 3 stom ka jong phi haki kam ki babha jiet ya kanu ka kam ka babha pinbun kam yelade khnang ba phin lai na ka jing syariam ha ka jing sliu jong ka ni ka juk ka bamenta ki kam yele kai ka kam sports hakne ka por ka bamenta kadai ka lat ka lenti na ka bamenta ki khun samla ki badon ya ki sap ki baper menta ngilai ya ka marathon ka ba pi pila pelong bat nangni ngelaban yo ya kita ki players ki banlai ban menta haki marathon ki baper ki bala pelong daga district ki bala pelong daga state ki bala bandai ka national level and international level nga I mean CMF ko ki hep ki berit ki khun samla himdai bandon ya kata ka jingleran henrei pide ban 3 sitom ban 3 minute kene ka marathon ka ba pelong labanong omla ban pelong man la ka sngi le ne man lo banai henrei ka ka bangakwa ban kentui fi ailat bu de rutin ka program nagamentai lade ba phin persang ban practice lade ban mare lade ban pinya ki activities ki paper ki jongpi da ka ba phi bintai ka por knang ba phin poise ka thong baca clear jong ulum Tekin dia ka kur patho ka balapan pau ha ka bidai bat ka jingkan mau burom ka jungki ya uriu krau uba laseng ya kani ka snong bat ya uriu krau ubala pinwandur ya ka dong ka thain hakini ki area bat kumju na ka banta ka jingseng ya ka palang hakini ka snong lia saudar dei bangengi ilayo slow ilayo lingba ka jing len lade ba lingba ka minsim jong ka jingarap lang nagamenta kumno ban hikai kiwe lane ban pli kalat kalenti nagamenta ki pai nong song snong ban pli kalat kalenti nagamenta ki khun ki ti kiba im ke basa akanik snong bamaki kindon ya kataka jing sngow shngan lane ka jinglong trai naga benta kumno bakinla ban pinbej pinbyang lane ban shim ya ka jiket kli la ban long naga benta ban shim benta ka snong ka thau la ban long ban pinhe pensan ya ka rep karyang la ban long ban pinhe pensan lani ban kintiu susu naga benta kanu ka thong khamtam ha ka puli ka puthi bat kumju naga benta ka jinget ka balang ka ba mai ilawan ban sandur hagani ka snong ka jopi Meghalaya Post.news